College bun fibro session pat te hakane ka video komenta pat kane ka dai namta khna kiba shong class 10 menta usnemi te kane ka long jing tip namta jong phi namar ba haga be dai bat ka exam kila kampen suk shu phi have dai bat question paper ma namar ba menta namta ka exam jong phi ka question paper ka dai ban long ba na ka prapo mark lipo mark kinde ki MCQ question mun ba multiple choice question te kala kampen suk shu ba life totally can devi MCQ la habaro introductory subject English khasi science maths health education da like no vocational marka vocational karon tang life marks te ka do de la ka jong re ni ki we bide ki ba phya ban tho ba prap marks mut ba kin pen bon be ka MCQ question ka bolong life mark kapas mak kan de be na ka sispa kan de be live po maki draina ka prapo kan apsau te layo no live po na MCQ te la phila tang ki MCQ ru phila ada phila pas be te phila de ban le bah kini ki class 10 ki banasong class 10 menta phila habok bah ba kila pen kelai question pattern mo te kila ai ru ki sample question mo ki nuksa kumno kumgino ki jajing kali kenwan ki question ki MCQ kumno te kidon la lagi jong kedon ka health ka science English socials then lain no khasi kimpat upload room taro te kin sai khasi ru athrai te katkum kane nyum tip la ai bikum ne dengan pe nyuk sam ta ngan pe kane kare jongka science and technology ngan spini nuk sang ne hangne gidon kumba south section A B C and D te multiple choice question kane te yabaro kane kum ju hi ba life totally question kin ai be de MCQ shimak kawai kan ma bha life totally question MCQ question baik semak kawai te pidai ban try la de ban bun baik menta usnem kini ki ban to exam next year mudba kila de ban khambun ju ki ba pass ya ka matric but ki ba yo he mark and he percentage ru kini ban khambun ju te namta ki section B ki ba 2 marks question ru kin I baik I choice badamo kin I khas out the question kane gade jong science ma ka pher la ka jong subject kin I khas out the question pijit tang shipotali choose any 10 when I cut southly. They have a day but section C short answer type question go de balai mark and I can lightly choose any 6 tang internally. They have a day section D long answer question ka saw mark and I santly choose any 3. Te kala khambun suk shu ya baro te ngatrai kin khambun shu ki ban sapas kini usnem 1 arjar opsan ki man exam nomor 8 suk ba te ka shonga phi bede phi kumno ban ban prepare tangki MCQ question khamtami ke buduna ma ane keren be khamtami ke buduna marwa manus nem ka percentage pass ka debi sanpo plus te ya keren ke buduna te ki haban pen bah kumno ban pass ban like ya kata matric te kidon ki MCQ question haban le ha te kumno ban yo pade ya kene ka sample question paper kini la da pikwa ban download ma pila ban le ha po ka website jong ka embos.in ngan bu ka link po description pada comment section ru ngan bu ka link te phila ban le hang tu kala don be ha po kan notice phila ban check ko notice la don lupa po notice sample question paper class 10 adon tu pin click baik baro subject tu mathematics science baro ha khamat du kan baik masle yang tu phila ban download hi supej nuksa pada mo amdei bagi wan baik kumne kane kare tang sample question kumno ki IMAX kumno ken wan nakawai ka chapter kata te phla de banang ban page ne kini sample question te but kumno ban pen khre bade ki question ki basimak ki wan kum gino ta ki MCQ question ma kum ta tar te ngata jang kini hi try fill ayo objective ha te download na po website embos.in nam ta kini sample question paper sa check bade but ngatrai kane nam ta kini ki selection ro ki bade private candidate try kin I kumne hi mar kane ada penbi te selection ta 4 long ka selection te kin I da kine hi MCQ gande be like totally be MCQ question sakib armak belai mak bar ke somak kumut bamta kum ka mathematics don shu ki ban rumak te la don bitang kim tai ka marks wise ka de kim tai te sa check him api nam ta kini sample question ka we ba sa pen khre kat kum kine gi sample question te ngathai tang kine play ojeng sai sa pe him api baro gi jing tip khamne Pelan pe ben po website. Yang kini ku boleh cuba.